My vote is my right, I vote for sure. Ki paidbah nongthep vote ki la pynpaw ba ki donkam ïa ki nongthaw aiñ kiba trei hok ha ki jingdonkam jong ki paidbah haba kin shah jied ban long ki nongthaw aiñ. Ïa katei ka jingong la mih na ki nongthep vote hadien ba ki la pyndep la ki hok jong ki ban jied ïa la ki kyrtong ban long ki nongthaw aiñ jong ki ha kane ka samoi 2023 haduh 2028. Bad haduh ka por 3 baje janmiet ki nongthep vote ha Ri Bhoi ki la poi haduh 72.17%. Kumjuh ruh, nalor ka jingangnud ki paidbah, sa ki kyrtong ruh ki don ka jingangnud ba kin shah jied kum ki nongthaw aiñ, bad ki don ruh ka jingkyrmen ban poi sha ka thong jong ka jingjop. Ïa kitei ki jingangnud la pynpaw lyngba ki jingkren ki paidbah sha ki nonglum khubor, bad kumjuh ruh na ki kyrtong hadien ba la pyndep ïa ka hok thep vote jong ki ha ka 27 tarik Rymphang 2023, na ka bynta kane ka samoi sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla. Lah biang. Ah, lah biang. Ngi wan thep vote mynta ka step. Ba ka dei ka rukom jong ngi man la ka san snem. Te ngi sngewtynnat eh namar ba ngi kwah ban ïoh ïa uta u briew uba kit ïa ki jaitbynriew ki jong ngi. Te ngi kwah hi kino kino ruh to ai ba kin sngew ïa kata ka jingjop, ïa ka jingrem ruh, hynrei ba kin sngew ïa kata ka, ba kin ïatrei lang bad u paidbah. Namar ba ngi ki jaitbynriew jong ngi te nga i kumba ki nang hiar sut sut te, hynrei ngi ka am ngin kiew shaphrang da ka jingïalam jong uwei u briew lane kawei ka briew. Te ngin hadien ba ngi la ïoh ïa u briew te ngi sngewthuh ba un synshar ha ïa ka ri ka raid ka jong ngi, ïa ka constituency jong u, un ngin dup ïoh ba ngin dup kiew shaphrang. Hynrei kine ki bynta ruh ngin sngewthuh ïa kaei kaba ngi don ha kane ka pyrthei. Hynrei tang ma ki kiba ïaid ïa kata ka jingïaid kaba san snem ki donkam ban pyndep ïa ki kam ki jam. Bad ki jingpynïaid kiba na jrong kim dei ban ïalong kiba ïa bishni iwei iwei, hynrei to ai ba kin ïaid ryngkat da ka jingduwai jong ngi ki riew tymmen ba kin sngew ba ki don bad ngi hi ha man la ka por ka jingïaid jong ki. Te tang kata, lah shuh ban kren. Khublei shibun eh. Ka jingkhmih lynti jong nga te, ngi kwah ban peit u briew ba long ba lah ban trei ïa uta u paidbah. Briew dang eh dang khlaiñ, dang lah mareh marong, dang lah ban cover ïa ki kyndong ki sbet baroh. Ngi na ka liang ma nga hi kum ka riew tymmen, haba nga la dep ban pyndep ïa la jong ka hok, te ngi khmih lynti, nga khmih lynti ba kino kino ki nongjop kin wanrah ïa kata ka jingshisha, ïa kata ka hok ban leh ïa kino kino kaba donkam ban leh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, bad khamtam ruh na ka bynta jong nga kum ka riew tymmen, kaei kaba phi dei ban leh, nga khmih lynti ba phin leh ïa kata.